Dagi kemat kibalang umat bat kedonut kebadap da kejing sngau kemen. Ka refiners warjeri kebadang arpos nem karta kalawan pai salayeng. Hagaba henne ke step kala priang sngau bahaya ka kum ka klur jong ka jala. Hagaba ya ka kerteng jong ka latho ha ka history kum ka wei na kiba kena tam hagaba kan kiu ya ulum Everest. Ya ka samla refiners warjeri la priang sngau bah ne ka step ha umrai airport na kaliang jong kiba hayeng hasam ka dorbar snong. Bat kum juru na ke NCC kala pedeng sngau bha yaka. Bat pun kuburam ru yaka da ke janren dia bat usentiu kum kadak jong ke jing sngau kumen bat sngau sorong ya ke jing la jong ka. Ka refiners warjri kadai ke cadet jong kan Rupway Mekhalaya Girls Battalion bat kadai ru ke samla puli jong ke St. Anthony's College. Ka jingwan pai bat ke jing pedang buram ya ke samla refiners warjri kalalong tang kum kata ke samla kabakiu ya ulum Everest hanrei kalong kajing kermen bat kadak jong kajing klain jong kamon ban yakun persya ya kajing e kibadon hakmat jong ngi iwei pa iwei kamlong kabesuk ban kiu ya ulum obajrong hanrei kajing yaisha kajing traisitam kadon bat lengba gani kalala ban kenjo ya kata katong bat kanam bat kaburom jongka kan yaisa pateng la pateng. Maurut uri belong rang bak snong jong laikor marilum he but belong ru secretary jong ka laikor pelun hibrok kowe dan ai ngi sikentian atentian. Ngayang ini ka po kanu ngendap di cingkemen ka bangi lai liok wan pedang burom ya glory mo balak bang wara ya kan. Ni sikot glory apa no de irafines warjeri te hapo snong pangikot i da glory yang kaliru tengi nak kalian kesnong ni sudap ke cikumen hadu kata-kata mo mementangi yo ban pedang burom i mentah kenika step mementah ka ba ilala ban poi snong hadin ba ila penut ya kapo jeng i ban ki mau nak bres kalong ka burom ke bakrau ngi ke snong ka tharu ka ba ilala ban jam sedu niu kenika jinjop ke jeng i ka lalong ke bakrau ke ba la ndai tang jing job jong i hendai kalong ka nam ko borom ya kasnong ka taw jong i du ko we tengi na kaliang kasnong te ni kibok ke yang i bo ni aku blei i congratulations ba ni kibok ke yang i ba inang ya kiu nang ni sakmat ba ni aku blei ru pi ba pilala ban wara ka nam ko borom nam ta kasnong ka taw jong i ba kalong du ka jing ai men sim ya ki kun samlah po snong po taw jong i ba kum ju ya ki imlang ka salang hi bro we ba kum ju ya ka Jalam Mekhalaya hibro ko bat yakari hibro ko lesbu menta lese ki babon ki mi pa kem da penslor ki khon bakin da kum ki jil ka gi shabat ba pelong ni pi ki pa ro anwan ban sha ini khon ji pi ban net ban ki ni Mount Everest ka ta ka jingkli ju pi ka de ka we na ka ba kong santam ha jingmut ji perkat jongaro kala sion na du hapor besdang ban pan NOC yang aku mukpa ngong kun lese kalong ka jingma ba pinlet kyo ma Everest namar ngayo sngo bat ki na ki jing ki jing itu khana jing ki bru kalong ka ba bat kalong ro ba ma te kata ro ngam da sngo tenat handai ka chong happy te ka kuno pi sngo yang papa ngam ting iong bet banga masngo ba ble lor kar bat nga ngam lele yang te ong to la da su thu ba ka jing khan yang pi kon ka jinget yang pi ka don kajing kuat yang pikat scam ngong kilet ngaro dekat jinget apa bat dekat jing slur ngaro ngangit ba kuma iru don ke mesim jing slur ba im ting im smith te ngaro nga ai mesim i ngampen aris i ba arenya i ba pin jam sakmat klem ke jing ting bat klem ke jing artetin ngong lek tela pi den artetin ngong wat lek te ngam ting ba i ong bet bo blai long bat nga ngam lek bet tong top kilet tengarong ai mesim i nakapor ngapon ong yat be sakmat wat dan biki bom ang tur be sakmat i ba pi kendo hot i kendo i thu yang ai ong papa kalong ke hapo ke training ru kalong ke berka don ka jing teng wat kamet ru kamla ban menteng kata ka jing tetha ka jing yalan ti jong i hapo training andai ong pet ngap khai ka mel jong kala na em ban menten ya kata ka jing ya ka jing tha jong kata ka climate chaki ngong ngap khai lada
kamla wat yelek persya paino bat sondar no ila dia rai papa yo ngam sondar ngan go ahead be ong to ki ngap thu kata kalong kecingel ti jong i bat ngang I'm semi i nyat be Menta pa gula. sisa hadu kata ngas ngo ublay ngas ngo ban ong ai ko buram nengkong ai ublay ublay lorong kat lambat kay ngasam jonga bat khun ke jonga khamtam e bat i refinance warjeri ibalale lek pendep ban summit yang mountain Everest di kalong ke jikmen saya nga hadu kata ngas ngo ba kalong ke jikmen nga bat kom day tang mga dari kalong ke jikmen ro ke sesarong ro ke jalam yak lia jongi bat ke senong kathau jongi bat ke jaj benru kasi jongi ro kom jo bat kom jo ro ke state jongi berkawai bat ke north east jongi berkawai nomor ba day tang mai 100% ke north east David ni samla ibadan ha ke kenhon jepi. Kalau pendap yune berkiu Mount Everest. Aku nak kom ke selection pi proses. Kani ka selection ka day naman taki kina NCC baru sudong ke India. Ni dan kum bakat nyo laki kina baru sudong ke India mo. Ti na ka North East ni nyap jet chwa ningkong naka group ke. Tingin ngat anda shlong group. Ti na kani ki jet ni kina ting dan pok ba toilet ini di Everest hi pamchwa te yarap ban penjet ini ya ka ya iu te dadap nang tu ki rich pok Guwahati ban ya ke selection nang tu ki ya chat pat nama pas hadin pak kum tu ki hab le pun ki courses kum hapo Darjeeling HMI Darjeeling te ki rich pok Siachen tala poisa sia Everest ki hab le bon ba ki hab le sport tu abigamen ki iu te ka kani ka proses kalong kaba ini kebala janai ba haduk bakin dapoy ti haduk alas ni dan bok ba kini kena ka job be kiwe ru ti na ta da ka yo poin ka di we tang kiwe ni ki kena sanmut ki kena kentai ti irifi di we ni kita ti sanmut ki kentai sanmut ke sendang ti ya lek chpok Mount Everest Kanong ni kasi. napok North East tang irifi ma koy napok ko whole North East ni hang ni hapo NCC North East ni don bar onyok ki states like no ka Sikkim ti nakini pokok tang ini irifi ma koy bi Ki kamno ka interest ki samla jungi yang ni. ke interest ki don maba ki kina ya kata tambalong kum ka officer jong ni organization mo ngakerpa ki kimi ki pa namar pa bonsi na dengi kran ki principal jong ki school jong ki college ki sha be ti lada ki kimi ki pa ki khang la ti ngamna namar ba haka kam jungi ka don be kata ka lai step pi bi ham jet ngi jet ki kana dadap nang tu ni ong ki principal jong ki institute jong ki bakin sha na kim sha ma ki miss ka tu classes mo ti lada ki sha ma ki ru lada ki kimi ki pa kim sha ti kam yu ti nga ka jing nga chukwa man ong na pise kumne ba long baki kimi ki pa sisien ba ngilajir ki kana kamut ki don kata ka imo jingki kata ka baki kata ka bo jingki bakin ki usajrong ki de ban pelat ki om de ban khangla namal la dangi som than hatang harin sala jong hiying la jong kamut nginum poi sinu ro ki kana jong ki don palat kata dan le haki kimi ki pa jong bagi kwa ban pa katu ka jinglong khasi jungi pangin ko am pha sabaran katu ka bae te kitu ki kena andai ka mut ki suran din no ki sulong no om jungi ki kena handai la jin shisha la da long ko molong ka kimi ka pa jungi cadet refinance ki kun ki ti jungi ki jinda ki usa Te karon mulut ka jinglut ka dai na ka NCC jungi ni don ni jing ka headquarter jungi ka dai hapon jali te ka jinglut jing sat jungi mu ka lek ka wan ka iu ka iu nadu kini ki staff jungi ban ishaw ya iru ka penlut ka organization na kaliang kini ki pa kini Ubas mo.